ka gol ka ba kongsan tam ba Messi thep ha ka jingim ya lekai football jong ka priang subha ya piki parlok ki baju so tanat ban page ya ka video ha ka ne ka channel ha ka ne ka video ngini page ya ka gol ba kongsan tam ba Messi thep ha ka jingim ya lekai football jong phila ban ong ba ka gol ba kongsan tam ha ka jingim jong Messi kadai ha ka World Cup final lane ha ka Champions League final lane ka free kick ha ka jing ya lekai persha ya ka Liverpool ha ka Champions League semi final Henry ka gol ka pa kongsan tam ha ka jingim ya lekai football jong Messi kadai hau 18 tarik November 2024 ha ka stadium badab ka jing risa pat ka jing air mensim pat pa Messi ukit ya ka lengkor ka bakya ha ka terpeng jong na benta kari Argentina badai ha ka ne kasni pa Messi thep ya ka gol pa kongsan tam ha ka jingim ya lekai football jong ka gol ha ka jing ya lekai persya ya ka Mexico ha ka FIFA World Cup jong snem 2024 ha ka group stage kadai ka gol ka bala yada ya ka Argentina pada ka jing angnut jong Messi penjob ya ka FIFA World Cup bat ka ne ka gol kadai ka gol ka bala penkela ya ka football paro ka way Henry ban sotu ya ka jingmut pasalandet jong ka ne ka gol pa balai ka ne ka gol ka kalalong kata ka gol ka ba kongsan tam ha ka jing im jong Messi ni hapan phai pat ban sotu ya ka jing e bo Messi ya kynduh ha ka ne ka por ka jing im jong Messi ha ka FIFA World Cup kam siam lalong ka basuk naduk ka por bo Messi join par ka Argentina ka jing ang nut jong ki pa ru it football jong ka Argentina kalong ka bashar khei pha pangim la ban batai Khana na Rosario ulam khmat ya ka jing kermen jong kari paro ka way Henry ka perthai ka juong ya ba Messi umla ban yarap ya ka Argentina ban job trophy pat ba Messi siam lala ban thau perthai klem ka Barcelona perki ong ru ba Messi siam lala ban yarap ya ka Argentina ban ra ya ka FIFA World Cup ha ka jing im jong ka jing im jong Messi kalong ka ba ha ta ka ba ushalim habun teli ki final ha ka FIFA World Cup final jong usnem arajar khatsau ka Argentina kala shalim ha ka Germany bat ha ka final jong ka Copa America ha usnem arajar khatsan ka Argentina kala shalim bat ka Chile bar usnem arajar khan reuro ka Argentina ka shalim biang ha ka final ha ka Copa America bat ka Chile para usnem arajar khan reu ha ka Copa America final Messi Messi ka penalty bat susi bha bat yampang donut bat Messi hau arpandru trik banajun penbana bo retayat no na ka national team Henry hadin arbanai ha ka khat artrik Agos arajar khan reu Messi penbana biang bo wan phai biang bat ka Argentina namar usuthu pa ka Argentina ka don kam ya paniel ekai ha ka jingyak ni rung ha ka FIFA World Cup jong usnem arajar khat phra bat kumba khat san snem pa Messi ukit pat uba ya ka jingkit ka bakya ha ka terpeng jong na benta kari jong ya ka jing syak kran pen ya ka jing syak kan tho ha ki pon ki breu pa ki we ki player kimpat jumat meno pat ha usnem arajar arpuar kadai kata ka chance ka bakhadu ya Messi po unra ya ka FIFA World Cup pada ka World Cup jong usnem arajar arpuar ka Argentina ka wanel ekai da ka jing kermen da ka ba ka klem shalim haki lai penru teli ki jing ya ekai pakala deb ya lekai pat ka jing kermen jong ki pajpa kalong ka bashar khei bha pat ki pajpa ki ong ba kane kala de kata ka chance ya Messi po unra ya ka FIFA World Cup Henry kumbangi jutip paka jingya lanti jong Messi kam siam lalong ka basuk kumta ka way ka jingjia ka basngosi kalawan ja hakane ka tournament da ka ba hak arpo artrik jong ubanai November arjar arpo ka Argentina ka hapan yelekai ya ka Saudi Arabia bar hakane ka jingjia lekai tang ka kala step Messi ulalam khmat ya ka Argentina da si gol lanot lengba ka penalty Henry haba wan phai ka kalamit ka Saudi Arabia kala penkendit ya ka perthai baro ka way da ka ba ka thep gol mat ka Saudi Arabia kala lam khmat da la way pat ki pajba nong kersan jong ka Argentina kila kendit hi threat bat ka perthai hi baro ka way kala kendit ya ka ka ba ki bat haba lakut ka jing lekai ka Argentina kala na ka tim baton jing kermen panra ya ka World Cup ha usnem syaka tim pakan sya eliminate ha ka group stage
Bat habalakut kane ka jing yelekai ka jing syak kreng ben ka jing syak kynduh ya Messi hakilat patai kubor haki paj baru ij football kalong ka bashar khay bha da ka balami ka jingong pa Messi un sa syak rembiang pat ba Messi dei uta ugot Ronaldo udei uta ugot bashisha pat ki ong ru ba Messi syam lala ban yarap ya ka Argentina ban job ya ka World Cup bat lami ru ka we ka jingkan ka basa priang bha ha ka social media ha ka ta ka por na uwei ufan jong ke Saudi Arabia da ka ba ong where is Messi bat barok kiran san social media kum ko Twitter Instagram Facebook ki sapriang bha ki khobor ki bakran ben bat kynduh ya Messi tang ka we ka jing sharem bat ba barok ka perthai ka kren ben ya bat tang ka we ka jing sharem ki breu ki klet do ya ka jing tbir jong bat kin klet no ya ka jing tresh tom jong na benta kari barok ka we Henry Session Messi o hapan ya lek marway pan lam khmat ya kari pan kit pan ba ya ka lengkor ka bakhya ha ka terpeng jong na benta kari barok ka we bat hadin sausni ka Argentina ka hapan ya lek kai Persia ya ka Mexico ha ka group stage ha ka jing ya lek kai ba Arsen jongka pat kane ka jing ya lek kai kam shem la dei tang kata ka jing ya lek kai ka balong normal Henry kane ka jing ya lek kai kalong ka jing ya lek kai na benta ka im kayap ya ka Argentina pan qualify syaka round 16 pat lada ka syarem Messi bat ka kenhun jong barok ka we kin lej phayeng bat lada ki yakhat kala shem jing ya ka Argentina pan qualify syaka round 16 ka Argentina ka don comeback pan job hakane ka jing ya kai pakala pan yorung haka round 16 bat hapok Lusail Stadium ka jing risa ka jing ting kalong ka bashar khay bha ki fan jong ka Argentina ki kynduh ka Argentina ka ting ka sirman sim bat ka shem jing bat hakane ka jing yele kai hadu ka minit ka ban rupeu ka Argentina kam shem lala ban thau perthai da ka ba barok ki plan jong ki kam shem urlong ka jing ya pas jong ki kam shem seiso bat ki chance bagi create kim shem lala ban pen kala sha ka gol bat ka Mexico kalala ban defend bha hakane ka jing ya le kai bat ba Messi hakane ka jing yele kai utip ba ukit ya ka jingkit ka bakhya da ka ba utip ba da ki million ngut ki paj ba ki pej bat ki ap ya pa pen mi ya ka Magic ka ba uju pen mi ha ka Barcelona bat ba don ru ki breu ki ba ap pa Messi shalim hakane ka jing ya le kai Henry hakan rup sau minit Messi uyo ya ka ball patang one touch two touch Messi open here men sim suki jai pat barok ki breu jong ka perthai ki pej ya Messi po shoot ya ka ball napo bat ka ball ka parstet napo bat ka lej poi bej sha bottom corner lane napo sdong bat haswa kane ka gol ki paj ba ha ka stadium kila ngap hijar bat hamar ba ka ball kala poi sha gol ki paj ba no kersan jong ka Argentina kila kemen kila risa pat ka perthai hi barok ka we kala shot kemen pat kane ka gol kam shem lalong kum kino ki jaj gol Henry kalong ka gol ka badon jingmut bha kalong ka jingkermen ka jingej po Messi uong pangadang don hangne bangam patlej phayeng kane ka dei ka World Cup jonga bat ki teammate jong kila mare sha Messi lakumba ki Khana ki mare ha ukpa namar ki tibba Messi ula yarap yaki bat ngila ban ong ba klem kane ka gol ka Argentina kam shem lala panra ya ka FIFA World Cup bat ka jingim jong Messi kan kot da ka jing snusi bat ngila ban ong ru ba klem kane ka gol ngim shem lala shu ban yoi ya ka quarter final ka semi final Persia ya ka Croatia ka drama bat ka Netherlands ka World Cup final bat ka World Cup na benta Messi bat kane ka gol kala pen kala ya ka Argentina baro ka way naka jing ting syaka jing kermen naka jing syakren ben syaka jing job ya ka Argentina syaka jing syarem syaka world champion bat ngila aban ong ba kadai kane ka gol haka jing ya lekai Persia ya ka Mexico bala pen job ya Messi ya ka FIFA World Cup bat hadin kane ka jing ya lekai Messi ula kelalong unstoppable ula yarap ya ka Argentina haka jing ya lekai Persia ya ka Australia pat ula aru ban yarap ban pedlim ya ka Croatia haka semi final ya ka Netherlands haka quarter final pat haka bakhadu hau khat pratarik Desember arjar arpuar Messi ulara ya ka FIFA World Cup pat kane kala kelalong kum kata ka jing pen im
ka bakraw tam ya player haka history jong ka football. Bat habang yakren ya ka gol ba kongsan haka jingim jong Messi ngimdai ban yakren tang ya ka bor ka jingjingai par ka skill jong henrei ngi hapan kren ya ka jingmut ya ka jingja haka porba ka perthai ka kentho ka kren ben ya bat Messi ujubab yaki lakum usim ka gol jong Messi haka jingyel kai persya ya ka Mexico kamsiam lalong tang kata ka gol ka ba kongsan haka jingim jong henrei ka dei kata ka gol ka ba batai ya ka jingim jong barok ka wei pat kadai kane ka gol ka bala penlong ya Messi ban job ya ka FIFA World Cup pat kane ka jing ya tu Khana jong Messi ka ai jing hikai yangi palada ka perthai barok ka wei ka kren ben ya pi phimdei ban ken randin henrei pidei ban ya shaphang ban kelalong uta ulejan bat lada phile ya kano ka kam lada ki bru ki kren ben ya pi phimdei ban du jing kermen dan ne ken randin pidei ban tur shaphang namar ngiteba ka jing kren ben kalong shibanta kalenti sha ka jing job te parlok tangkine khindiat ki Khana shaphang ka gol ba kongsan tam haka jingim jong Messi te sa komen ru kano ka gol ba pisngo dei ba ka dei ka gol ka ba kongsan tam haka jingim jong Messi te parlok lada pisngo tanat ban sngap ya kum kine ki judge video war klet ban subscribe ya kane ka channel ba phila ban yo ya ki video ki bangan sapen mi kum ju ru kum kadak ban support ya kane ka channel khublai shibon